Parlok beije kawi kaying saumala kala klanding bat ha kamala balai udon ukna red ubamlachu banhiar namar kading kala bamdu yang mau jingking uyam bat uperta pa pelaj em yanga pa pelaj em yanga ukpa uyo sngowe kane bat na phalau ukhod uong kun rensit nang to ngan kem mangai phi utau kun ujubab uong ngam yo i phi papa bagat dem palan Henry utau kupa uong ngapat ngayu i phi kun ngej yanga rensit ngan kem ya phi utau kun shwa bakading kan klang du ya kata kaying da ka jing ngej kebas kem halau kupa urensit bat ukpa jungu ukem yu bat ulat im ka jing kordor jong ka jingej ya ka ketin jong ukpa uba ij elau kun haka gospel ka bangi pule mentaka sengi ngios ngokum no uta urang ba sipai ubadon ukun uba shitom ubadon hatmir ka jinyap uwan kerpat ya ujisu ban penkoy yu ujisu ula ong ha u ki ukun jong pi un im uta orang ba sipai ula ngej ya kikitin ujisu bat ula lej bat halentihi uyo ya ka kubor ba ukun jong u ula koy ha kata ka kenta ka ba ujisu ula ong yu ka jing kodor jong ka jing ngej ya kikintin ujisu unong pen im jong ngaban jong pi unong pen im jong ka pertei para Kristen BIE hatong ngej ya kaktin ujisu hatong ngej ya kaktin ublay ukpa uba ije yang hadu kata-kata ujisu ublay ukren boro-bor yang lengba ka jentho bakhoy bat lengba ki sakramen ki baper hato ngidon pormo ban snap hato ngisha nya bat ngej ya kabangiyo sngo khamtam na ka jintho bakhoy bat na kijing hikai bayar pateng jong kabalang tanglada ngi ngej bat ngi snap ya ka ketin ublay kumbaja hakini ki ai tu gi artli ki story ki bangiyo sngo na gospel bat kaway ka bangai tu sipang tu pa baru khun ngin lai im bat ngin yo ka jing im kabaar kaktin kabangi kren kedon kebor kumba kaktin ujisu ukren kadon kebor kaktin jong ublay kadon kebor kumban pan kan mau haka kitab Genesis ngipule da kaktin ublay ula thau ya baro usu hukum bat kila long lod nadong shadong ka gospel kabangi pule mentaka sengi ujisu ukren bat uhukum yau tau reng ba sipai ba ukun jung u un koy bat klempep ukun ula koy kumtaru kaktin kabangi kren kalong ka ba kortor adu kata-kata de kaktin kabangi kren bunsin lada om perkhat ba ka ba penpai penpra ya kajinya day paralok ne kajinya day haying hasem kaktin kabangi kren ko men ko para biid lada om husiar baha kabapan poi saka jingki win kitma kaktin kadon kabor kumta ko men ko para biid e hakane ka singi ba ar polai jong ki sau posngi hakapor len bakhoj ngakwa bangin pendan kam kaktin kabatay ya ka imlang kasalang kaktin kabapenyelong paralok om kaktin kabapenyesyun ngin kren kaktin ba ay men sim iwe om kaktin ba pendu jingkermen ekihmen ki parajungi to ngin ye kren kaktin ba ya lam syaka jingba ka jingmap om kaktin ban yasniu ne ban yesyun kan mau ya kane utlit don siing Henry ngi kibriu ngi don jabing tungin penrei kam ya ka jabing shwa ban sya kontrol
hautli klem sieng mentakasngi do ngin long ki brio ki baklain hagajingay bat ki brio ki badon ki kentin ki babha kani kadai ke challenge kaba ngakwa ban ayangi mentakasngi en ro yeu Jesus Christ junom la junom amen